President jong ka seng HANM u Bah Lamphrang Kharbani u la ong ba ka sorkar India bad ka sorkar Meghalaya ki dei ban kit khlieh lada jia ba mih ki seng lehnoh ha ka jylla. Ïa kane u la pynpaw ha ka jrong jong ki san tylli ki seng bhalang ha Shillong hadien ba ki la tur paidbah shapoh Secretariat. Ïa kane u la ong namar ba ka sorkar kam shym la pynurlong wat tang iwei i jingdawa ruh ba la buh na ka por sha ka por da ki kynhun seng bhalang. Amit Shah ji, kumjuh ruh ïa ki sorkar Meghalaya ba ki dei ban pynurlong noh ïa kine ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew. Pynurlong noh ban rat tyngkhong ïa ka bamsap bampong ha kane ka state ka jong ngi. Pynurlong noh ban dawa tohkit CBI halor ka jingïap jong Bah Che. Pynurlong noh ban pynbeit ïa u pud u sam hapdeng ka Meghalaya bad Assam. Pynurlong noh ban thaw ïa kita ki policy ban ai kam ai jam ïa ki trai ri trai muluk kiba la nang stad. Bad khamtam eh ka sorkar India ka dei ban pynurlong noh ïa ka ILP ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Bad ka dei ban pynurlong noh ïa ka ktien Khasi sha ka khyndiat kaba phra ha ka riti synshar jong ka ri India. Lada kine ki sorkar ki dang leh mynthi ïa kine ki mat ki jura jong ka jaitbynriew, ka HANM ka kren da ba shai ba yn sa kharoi ki seng lehnoh. Lada ki sorkar India bad sorkar Meghalaya ki leh mynleh, ki leh mynthi, ki pyndukha mynsiem, ki pynsyrha mynsiem ïa ki khun jong ki samla ka ri, yn sa kharoi ki seng lehnoh ha kane ka ri. Lada kharoi ki seng lehnoh, kan ktah ym tang ïa ka roi ka par, hynrei kan ktah ruh ïa ka shongsuk shongsaiñ. Namar kata, shuwa ban poi ha uta u pud, ki san tylli ki seng jong ka jaitbynriew ki dawa ïa ka sorkar India dei ban pynurlong noh kham kloi ïa kine ki mat ki jura jong ka jaitbynriew. Ka ILP ka dei kata ka atiar kaba khlaiñ kaban ïada ïa ka pateng kaban sakha bad kaban ïada ïa ka pateng jong ka jaitbynriew. Ko sorkar India, lada phi kheiñ ïa ngi ba ngi don hapoh jong ka mei India, sngewbha pynurlong noh ïa kine ki mat jong ka jaitbynriew. Kumba phi ai ïa ka Arunachal Pradesh, kumba phi ai ïa ka Manipur, kumba phi ai ïa ka Mizoram bad Nagaland, ïa ngi ruh ai noh. Hynrei lada jia ba kharoi ki seng lehnoh, ngi kren da ba shai kum ka jaitbynriew ba ka sorkar India bad ka sorkar Meghalaya ki hap ban shem ïa ka jingkitkhlieh.